Kajing ai kublaya pi iwe haga kerteng ga batiang tam ga traji sukres nong penem ba jongi. Ya ga jingpuson na ga tien ga blay. Dongi nya pule na ga stish nong galatia. Kalan nong ga ban rio kad khot ga balai. Ka kentien ga baong na malada unu umut ba ulong Plang haba long ru am. Usyukor yela dekan. Aktien ke blay ka ai ga jing hikai. Ka ba lese ngi laban ong. Ka ba penple ki khamat men siam jongi. Haga jing day bat ki para brio. Bun sin ngisngo halade bangilong ki ba kam kerpang bani kiwei. Hoi ken mau babaro ngilong ki ba kerpang. Henry la fi perkat ba filong kam kerpang ye kiwei. Kata kalong ka jing bakla ka ba kraw. Nama blay utaw lo ye baro kumju. Ka jing long ka ba kerpang ha marway hakmat jong blay. Parhang ye ka don ka jing hikai ka ba kodor ka ba la lese banyalam yangi syaga jinglong ka ba sungoret balangi shim ya ka bu ya ka haga donut ka jongi haga ba kaktian ka jong blay ka ong balada uno umut bulong kani ka pun kan mau yangi ba ka ka bangi perkhat ka don ru ka por ba ka jing perkhat ka jongi kalong ka babakla badlarangi mud bangilong lani ki ba kham kerpang bani kiwei pleng habang yimlong ni syukor yel deken lese larangi crunch pangani record atau na ga banta ka jing nujor yel de bat kiwei ken ma ba jing nujor bat kiwei pat kalong jing bakla ka bakraw pat lese ngalapan ong kalong ru ka pop namar kum mga ong yepi baro ngilong ki bakerpang hala marway kumba ublay ulathaw balarangin ni nujor no ayila de bat kiwei katahi kalong jing bakla ka bakraw namar baro ngidon laga jong jing long kerpang hakmat jong blay lesi haga dur kadar lesi haga jing la kabangi ngidon haga jing kala banya per na kiwei henry ken mau baga dehiru banya per namaru blay wathao kum baga don jing per haga dur khamat adon ru jing per haga rukom ka jing la pada kerukom kedur patkum ta ter tiga jingi kai banyi de banyo nagni khot kalong bangim de bani nujor yele de bat kiwei marbun sien ha ga jingi nujor bat kiwei kala ban long kawei na kini ki arteli lese kala ban pensarong yangi lani kala ban penpo yangi alangi sngo ba kiwei kim long bat ngi kham long mangi kata kala wano ka jing sarong henry la ngi nu jor bat ngi sngo ba ngim long bat ki wei pat kilong lani ki ba kham la lani kham kerpang kata ka wan ra no ka jing sngo po tade na ka daw lamba ka ne ka jing hikai dongin kit mau babaro ngilong ki ba kerpang khmat jong blay panginam sngo kraw paraga jugo por nginam sngo po panginam yenu jori lade namala ringi nu jori lade bat kiwei haga bakut ni syukor dalade yelade kema bag jing syukor kalong ka ba itnat haga baningkong ka ba idei haga baningkong helri ka wan rapat ya ka jing jot haga jing hadin bangila ya lente te do blay ni singun ai ngi ka jing start lambo men sim bakoi bangin ga jing ba sngo hon bat ka ba sngo ngo
eke bo ble lo penong ha jing em ka jungi blain kur khui pi perwat nom klet bleu e je pi kum ba pilong amen